Honeymoon in Shillong ketika film kebalapan mena ba on shna halor kejing sya penyap jong raja rakhu banshi. Ka postar kabalapli da uhemen jong raja bat ki bahing ki jong u. Halor ketika jing pri ki bahing ki laong baka film kadai ban pen i tang ya kejing shisha. On sa pen i ru hakiran san bahe jong kiran san pen i film. Uhemen jong raja ulapli ya ka poster jong ka film kabalapau kerteng Honeymoon in Shillong. Kani kalong kat kum kejing yo jing tip halor kejing ya kendu jong ginong thok hobor bat wipin hadin balawai kejing yalang. Kani ka film ka balatmu ban pen i ban but bet but renti kat kum kejing jia balai yalam syadu kejing yap jong raja ka pen paru ya kejing jia hi barakawai kat kum ka mukot duma laong da wipin uhemen jong raja. Uvipin ulapan pau ya kani ka film ba on penmi da ka Varsha TV and Film Production but on direct ya katiga film da USP Nivawan u Akash Sharma un pej ya kejingjit ya kinong shimenta. Kaing kasem jong raja rakhu banshi kalakam ba ya kani ka film la tho da kejing ya thukana ka baklan hakit sakhi sabut bat ru ka pen kedit ya ka perthai barakawai ka pen i ya kejing yap bashir khai bat kejing syat kala ka balapen i hakit sngi ki bakhadu jong raja. Kaying kasem jong raja kala benrap kan bagi pulit bat kaying besar kidang yala yala ka jong kakam kani ka film ru kandang keren ya kejing shisha. Uraja ulej sa Shillong tang na kabenta ban lej honeymoon bat ula sya penyap hangtei kani ka kam kala pen sniu ru ya ka Shillong hi barakawai ngikwa tang ban pen i ya kejing shisha ula benrap ru bang ngingej ba kani ka film kan long kat kum ka dur khmat jong ka jing jia ba shisha ka bala ru ban yarap ban pen snuthu ya ki ba. Uvipin ula ong susu rubaki pulit kilale yala ka jong ka kamram bat ka dehok yaki ban yo ka jing yaro. Ngin ya sam ya kani ka film bat ki pulit ka mekalia ru bat kalalong kum kalat ban no senyang sya ka hong. Kani ka film ka bala pensyong nong rim na ka jing sya penyap bashir khai jong raja rakhu banshi ka bala pentikna baka skrip kala biang lut bat prapo persen on ringdur ha indur Madhya Pradesh bat arpo persen ha kaleng kit hain baper jong ka jela mekalaya wat haba ompat la ban pen pau ya kinong ang. Kinong sina film kila penting kena baka jing thukana kan pelit jing mut ya ka jing set kala ka hok bat ka jing penpau perthairu ya ka thani barakawai. और इसमें किरदार में कितनी मूवी यहाँ बनना चाहिए होना चाहिए वो शूटिंग के समय में बताएंगे यानी राजा की पूरी एक जर्नी होगी। हाँ। पूरी जो उनके जीवन पर आधारित ये मूवी होगी। हाँ, राजा का जैसे जब जन्म हुआ था जब से लेकर राजा की जब मौत हुई है तब तक इसमें पूरी कहानी दिखाई जाएगी।